Kabin kong ang soman aingo yu blay berdon kat lem mat kecik akin kipor makin klimat kabamita kabangi kun kikon ki jong blay ngiyo ningba kan ki good news tv banya sam banya slok ningba kan kapor hapling jong pi to pet ba ki bayo snow yaka to blay don kat lem mat kecik ka jong i we pi we habangi pen snow bang snap yaka nang bau chakri bari jong o akan kapor ngaboi kanong rem ningba kitab proverb kanong ka arpho but kajang hin dekhat ka khat wei wadu kna upni tho yalde la ka jingle la ka long ka ba kho ni em ka kam jong u la ka long ka ba dei ni em kani ka long ki dekhat ka banga kwa ban bo apreng jong ni ningba ka phang preng u kna la ui tho da ki jingle jong u la bha nesnio u kna ulai tho ani lai tho da ki jingle jong u la bha lasnio ki psychology ani ka psychology ka batai ba ya u la nek yakka kna lai tho lupa ba unlong uba kumno onda la san la rangba da ka puli la ni ban study bha bat petho bha yak jingle ba pau shabar ka bomot ka behavior ka tin nong wei na do badang khna la ban antat yaka la ne banya tho lupa banyo i lupa ba u neka ban long kum doctor engineer lawyer politician ne pastor bat kumta ter kini kilong kijing thmu man pen i botau khna la ni ka khna ha ka jing long jing em jong ki khna ka jing nang ka jing start ka jong ki klang dang kiu na ka wei ka por sha ka wei pat bat kumta kum ni gisu thu ba kum no ki khna ki don kam ya kala wei namata ka jing em ka jong ki bat kum no ki khna ki don kam ya ka ka jing bam na yeng na sam ka blong ka sneng ka kraw haba ki khon ki jong ni ki su thu yalde habang ipet ki khlung haba ki le yanu ki kam ki jong ki le na ka jing bha na ka jing sneo ki su thu bo blei u da don kalam ka jing em ka jong ki su thu bo blei u trei apo ka jing em ka jong ki su thu ba ka jing pniat ka jong blei lengba ki kme ki pa kalong ka ba shisha henrei ondala kham he da kham san ka jing long khna ka jong komno pat ka jing pule ka jing puthi ka jong ka jing nang ka jing start ka jing champang ka jong ki syam ya ka ki so tho ba ka ta mindset ka jong bagin long kita ki doctor ki engineer ki lawyer ki politician la ni kumta ter namar ka jing pule ka jong ki so tenat ki i la ki dur ha ki tv ane ki jo snow ha ki tunong jing sawa ha ki snong ki thao henry kumno pat ba ki khna ki long shisha ne em ki bale ya ba dei ne ya ba lat namar kata ki so tho kum ki khna haba ka jing ya lenti jong ka jing em jong ki ha lenti sun kian bon sien ni ki khna ni tep ba ki tep ba kalong ka basang ka ba ma ka ba ladang ile ya ka ni sa tiet ni sa mai haying asam nama kata ha ni ka por ya ngi ki ba kham he kham san do husiar ya ki tin ki thiliet ki bang iswa man pen mi hakmat ki khna ya ki kam ki jam shwa bangin le hakmat jong ki khna pen i yelade namta
kajing em kababha namta ki khna pelong ki khna makin tep sngi makin tep kraw makin long shisha ki atiar namta kajing em kajungki makin long man brio embrio kajing em kajungki wat uji suru uang ki khna kilong kinong sakhi namta kajing ba komjoru uji su e ki khna uyalam ki khna ya thu khana ba ki khna mat komta ter bat akhni ki por ki mta ki jung habangi yo akiji seng laningi yo hakino kino ki platform ki khna kilong ki bashar ham hadu kata ban pendon buram yu blai man IT ka jong men siam ka jong ki yu blai namar ki so tho ba blai wujudan kalam ba ka jik em ka jong ki to blai un yo man slok lani ban yo ban kran apo ki khna lamba ka ni ka jing slok kan ka por u blai dang ai men siam ya phi ki khna dang ai men siam yang ki bla he bla san bangin pen pa ka ta ka jing pen ko ngo ya de ya ka ka jing le ka ba bha namanta ka buram ka jong blai habang ile ya ke ba bha to le ya ka ta ka jing sir ham to wat ai ka ta ka jing le ka bam so pen so tho ngani ka bam pen so pang yu blai to ai ba kin do no na po ka jing em ka jong ni to blai kur khu ya ka ni ka jing slok namata ka jong phi baro to blai un kur khu tong yo pleng ka jong blai ka jong ai ni so ai ngo khmat ka jong me lamba ka ni ka por ba ka ni mat ka bam ta bangi yo snow ya ka ni ka por ba ka ni mat ka ba kyum ki khon ki khna ret ki khna samla to ai bang so tho ya ka ba dei wat ai ba ka ba lat kan chong hapo ka jing em ka jong ni nei try to ai ba ka ka ba me na pasiaw lamba mun sem jong me ha preng jong ki khon ki jong me ki balong ki khna ret to long kat ba ka jing em ka jong ki ha jing ya ba ka jing pen bet ka jing pen ti ka jong me namata ka jing em ka jong ki ngai ti khmat ka jong me ka khna lamba ki e baro kalong da ka jing lam ka pastat ka jong me Jesus Christ ba kyum ki khna ngin bot ya ka takalenti ka hok ba ka jing shisha ai ki ne ki baro kilong nang mata ka buram ka jong me bat hakala kata bat the kateng ka em ka ban bartam ka jong try no Jesus Christ amen